Nga dei u Bah Paulus Riehtam Mukliaw, Sohra Syiemship, Sohra Block. Te mynta nga pynbna na bynta kane ka jingpang shitom, ba dei ka jingshitom thymmai, ba dei ka corona virus. Te nga long u briew ba ju im ha ka rep ka riang kum u trei ha bri ha risai. Te kumta da ynda nga la ïoh jingtip ïa kane ka jingpang, nga la sdang ban wad ïa kine ki dawai. Te ynda nga la shem, nga la lap, nga kloi ban pynmih ha kane ka jingpynshai paidbah ba nga la khreh ïa kane dawai tang wei, tang uwei u briew ba ngan sumar hapoh ar taïew. Te kane ka dawai ka long kaba dei na bynta u corona virus. Te nga la ïoh ïa une u dawai lyngba ka jingshem hi ka jong nga ba une u dawai baroh ki jingthaw hangne ha sla pyrthei kim lah ban shim ïa une u dawai, kim lah ban pynduh pynjur. Hynrei tang u briew uba don ka hok ban shim ïa kane ka bhah na une u, ïa une u dawai, baroh ki jingthaw kim lah satia ban shim. Te kumta nga la saiñ, nga la milai. Te ïa une pat uwei, une u bali uba pum pum. Kane ka dawai kaba nga mut ban pynkhlaiñ, ban pyllait ïa ka jingset ryndang lane kata ka jingbym lah ban pynkiew ne pynhiar mynsiem. Une u dawai u donkam ban dih shiteng shamoit bad shi klat ka um. Phi lah ban dih lai sien hapdeng ka shi sngi. Te une pat u dawai u long na bynta ka jyrhoh. Phi lah ban dih shi shamoit lai wat shi sngi. Te kumta namar ba nga sheptieng ba ïoh phi ki nongpang nongshitom phi dang artin ïoh don kaei kaei ka jingmynsaw hapdeng ba phin dih ïa une u dawai. Te kumta nga hap ban ai ka nuksa ba ngi ki bym don jingshitom, kiba khiah kiba khlaiñ, te une u dawai u long pynban tang u jingbam. Hynrei kiba shitom te une u dawai u treikam wut wut wut. Lada don bok phi kiba ïoh ban mad ban dih une u dawai, te ai khubor ïa nga tang hapoh ar taïew. Te kumta ngan shim noh ïa ka um bad ngan pyni ïa ka nuksa ba phin dih, wat sheptieng namar kam lei lei. Ka um, ka